Ka Ribhoi District Sports Association lengbau ba bilang do beriu secretary jong ka football committee ha ka jingi don lang jong president uba RB Syadam nang tau secretary uba diren tetiang lengba jong ne ko khobor ula pha ye ka jing pentim syabarok kipaj ba ik football ha Ribhoi District bak association kan sedang biang no ye ka Ribhoi League ye ka ba on sedang no shen ha gini ki banai banwan badah ke juga por ka Super League ka bala jupnia da ka ne ka association ye ka ne ru on sedang no shen nak mentagi jing tip yu bakam benia shushu tong ni sngap ya kene ke jing penbena babenia jong ka RBDSA tinggi don hang ne nak liang ke Ribhoi District Sport Association lembaga football committee ban pensyai seborok ki affiliated club ki bela affiliate syaka RBDSA nak benta ke jing pelong jungi ya ka football league jong ne usnam arhajar arpuar tena benta kane ke benta ngidon ke to ne teliki poin ki bangi kuat ban pentip sepi ki klub ki berkuat ban isim benta hak de league jongi nam tam news nam arjar kuah keba nakong nakini poin ki bangi kuat pentip sepi ki long ba yak ni league ngin penlong bet tang hak away ka jaka kemut tang away ka league syu ki jun ki bangi julia naduk ki por ki bladap ya menta ngin penlong bet tang away ka league bat haki light league jaka ki bangin sa biar keteng menta ya jika kebangin sepunlong ngilabu punlong kawai ha berembang kawai ha sning bat kawai kitain nong po bat ya kimadan ya lek kai ngin sepentip pat de kamadin tenam tangan ngi khot ipi baro ki affiliated club ki belawan bat peniso syaka RDSA pin singobha bani simenta ha kaneka ball tournament khnang ba football kaneka temri boy bi jungi kanang kiu nawai snam chuwe pat snam bat ngidon ru ka jing perkhat nak bentai gitu ki bompat affiliate syaka RDSA lada ki dan jing tmu dan jikwa ban simenta kila ban pendap syua ya ka affiliation syua begin sedang ya kene ke league nang makin yo ban simenta hakne football league jungi nam tahun usnam arjar puar de ketarik begin penkut ya ki form ki bangin sapa sepi kan long hak khandai tarik Julai arjar arpuar bat ngilabu ri kitarik bapin sengwa ban penpoi ki form bat kiwi pat ki jing don kam kita kalong hak live trik Jun hak trik Julai hak trik bat ke kendai trik Julai ha office jong RDSA ya ki jing don kam baro phila ban ya kendu ai kini kisngi ya kinung kit kam jong ka Ribhoi District Sport Association ki jongi tenolor kani ka General League ke bangi Jupunlong ngi don rusak ka we ka league ke bangi khot ka Super League hak bahak ne kin sim datang gitu ki pratlik club ki bladep benrung syak final round jong ka league bladep kita kalong haus nam arjar khat khandai ya kene ka Super League ngin sedang no shen hi marsen sedang kene ka General League ke bangi penlong mentah kala du jong kene ka Super League hak ban sim tarik pratlik tim kin sayo ban league sim mentah ya syaka Meghalaya State League ke ba lada ka Meghalaya Football Association kan penlong de ka champion nang ne kala du nang ne kan yo ban league sim mentah hak Meghalaya State League dia ki jing tip ki ba khamnya pinyo phila banyo lengba ki jing pentip ki bangin sapha AP haki WhatsApp group ke bangila bu bat kumju ru ngin sapha de ki copy syaman laki club ki balawan ban affiliate syaka RDSA bat ladon kono syuk ke bapidang kwa syuk jing syai ki ladon ki nomor phone tu ki bangi ai ti phila ban phone ha ki tu ki nomor kenang pinyo ya ki jing tip ki bapaka de khadu kuntang yawai nak liang ka football committee bat ka RDSA hi bar khawai ngi ai ke jingkit bak riang ngi pi barak ki sports club ki badan po ka Ribhoi bi ki jongi ba phin sumha baniwan ban simanta bat ngi a du ka jingkit bak riang pi ba phila ban khre ba bat phila ban hilek kai ba ha ka ni ka football league jongi nam tan usnam khnang ba ka Ribhoi jongi kan kiu ha ka liang ka football ha ki snam ki badangwan de tang de kini ki jing pentip nak liang ka football committee iki wi pat ngi senang pentip ngi senang pha lengba ki city bat ki jing tip lomba ki WhatsApp group ki jongi khulai sibun